Para lang, syua bangan ya cekmat apa ban ai kublai pi iwei ki ba jupet bat kersan ya gani ka channel jonga. Aku ban ai kublai ru pi bara ki balai simbenta ha gani ka online photo contest. Kabala peniak da ka win el nong like YouTube channel. Kabala tab ru ya kidur ha gani hi ka ju ka channel. Ya gani ka online photo contest. Kabala sedang nadu ka arpusan tarik me arhajar arpulai. Bat kabala pengkut ha kesan tarik Julai arhajar arpulai. Bat ladap ban bisar ya kani ke online photo contest ha ka shipo tarik Julai ka badai menta ka sengi. Ya kani ke contest la bisar penia da kinong penia jong ka channel rengkat bat isar tuni mensong. I badai ru ha ka ju ka por kum inong ruai kasi. Te parlang na kaliang jong kinong penia ka ai mensim EP iwei ki balai simbenta ha kani ka online photo contest. Bat kum juru ya kinong job ba kinang trai sitom susu ha ka ban simbenta ya kino ki competition la ka dai ha ka dancing ka singing la ne kiwei ru kumju. Bat na ka benta jong kitu ki parlok ki balai simbenta ha kani ka online photo contest rai kim sam lawan chakmat. Nga pencelur pat EP baro ba pinang yai simbenta na ka wei ka por sakwei ka por. Nang ba sisin ka sengi pin sayo ya ka jingjob. Tu mentang ini pek ya ki parlok ki balawan cakmat bat ki balalong ru ki nong job. Ki bala ban yo kur ya kani ka kusnam kumbala kedeu ha ka notis. Ha kani ka kontes i balayora ya ka kerdan ka ba nengkong. Idei ilam box tin khar kongor. Ibadai na ka sinong melim. Ibadai na ka online photo contest number arp khandai. Ini samla ilayora ya ka kerdan banengkong. Ilayo hadu san hajar san spa nriu puai ngut kinong pej. Bat ibawan ha ka kerdan ka baar. Idai i samla ai daris nong sij. Ibadai na ka snong syaj umoy. Bat ibadai ru i online photo contest number khatlai. Ini samla ilayo banra ya ka kerdan ka baar. Da ka jingbun briu jong kinong pej da san hajar sispa nyau penyongun. Bat ibalayara ya ka kerdan ka balai ha kani ka online photo contest. Idai isamla pretty lengdo. Ibadai na ka sinong juwai. Bat ilayora ya kani ka kerdan balai da ka jingbun briu si hijar nyau spa ar puengun. Kini ki bala kedau haneng. Kidai kinong job ki balayora ya kani ka online photo contest. Bat ya ka kusnam jong kinong job ensam ha ka khatlai tarik Julai arhajar arpulai. Kublai spun, yin sai sempat ha kiwei ki contest.